Ban ïada na ka jingsaphriang u khñiang jingpang COVID-19, naduh ba sdang wan poi u khñiang jingpang ha kane ka jylla. Nalor kiwei pat ki lad jingïada, kawei hi na ki jingbthah jong ka tnat ka koit ka khiah ka long ba ki paidbah, haba ki mih na la ïing ki dei ruh ban deng ïa ki mask. Hynrei kumba ka long hi haba ngi ïaid sha ki lynti ki syngkien bad ki ïew ki hat, bun ki paidbah kim bud thikna ïa kane ka jingbthah. Ban ïada na ka jingsaphriang u khñiang jingpang COVID-19, kawei na ki hima mynta ka la pyrkhing bha ha kane ka bynta. Mask ei kong. Ei ka, ei kong ka mask ei te. Shina ka mask ei te. Shina ka mask. Shina ka mask. Ka mask ei me. Thied dawai min thied dawai ka mask min kum ngan deng pa ïong. Thied shim thied thied ka mask thied. Thied shuwa ne ne. Hangne ka mask te. Hei hei hei. Hei mask. Mask kai. Kya? Balei min pu pa pla ka mask. Tia tu, tia tu. Hane me min nak shong dukan me me deng mask. Nga dang nga dang san safety. Ha? Nga dang san safety. Ba san sumken sa. Le le le. Salah mask. Ai mask lagau sa. Salah lagau mask salah. Kya pajara orang barban. Hadien ba la ïohi ïa ka jingkheiñ sting jong ki paidbah nongleit nongwan kiba wan siew wan tda na Ïewduh Shillong, kumjuh ïa ki nongkhaïi ha kane ka ïew, ba kim bud ïa ka jingbthah jong ka tnat ka koit ka khiah, khamtam ban deng ïa ki jingda khmat haba ki leit siew, ka Hima Mylliem naduh ka taïew ba la lah ka la pyrkhing da kaba pynmih ïa ka hukum kaba tyngeh ba ki dei ban deng ïa ki jingda khmat. Ïa kane ka hukum u Syiem bad ka dorbar jong ka Hima Mylliem ki la pynmih hadien ba ha kine ki sngi ba mynta ka jingïoh ki nongshong shnong ka jylla ïa ka jingpang COVID-19, khamtam ha East Khasi Hills District, ka la sdang kiew katnang mih ki sngi. Kumta ban ïada na ka jingsaphriang une u khñiang jingpang, ka Hima Mylliem ka la bynshet ïa kane ka kam ha ki pulit jong ka Hima Mylliem ban peitngor bad ban leh ïa kaba donkam. Kumba ka long mynta, ïa kiba leh pyrshah ïa kane ka hukum bad ïa kito kiba kyntait ban deng ïa ka jingda khmat, ym shah satia ban rung shapoh Ïewduh. Sei ka mask. Ha? Shong dukan na mynne? Wan ïew. Ha? Wan ïew. Sei ka mask. Don. Long hapoh. Deng no bun bam ei rama. Ap ngiat le ap ngiat. Haba hapoh election nong shi shi tura ei mju deng ei. Deng mask ei por election deng mask. Deng mi kumno deng mask. Da leit camping ma ki kim donkam kim lah deng mask. Balei ngi ngin lah ban deng mask. Pyni kan. Nangta kita kiba pang kiba ei ruh pyni kyrteng shuwa pyni kumta ïoh mynta shu calculate da. Calculate da lah ban thok ruh. Politics suda ni mna le ra. Mat ba kim deng kiwei ki kim deng. Deng ni deng ba. Te hadien ba ngi la ïohi ba kane ka jingpang ka la nang bun. Dei namar kata ka daw u Syiem bad ka dorbar ki la hukum ïa nga kum u Syiem ba nga dei ban leit ong ïa kito ki briew ban ki dei ban ïadeng mask namar nga ïohi ha kine ki bnai kiba la leit noh ka long ba ki briew hangne ha ïew ki la sdang ban klet noh ïa ka jingdeng mask. Te hadien ba ngi ïohi ba kane ka jingpang ka la nang bun na ka sngi sha ka sngi. Dei na kata ka daw ngi hap leit mynta. Kam dei ka dei kane ka dei ka la shi taïew mynta ngi la ïa leit ban ong ïa ki. Te kine ki briew bym deng mask ngi la phah ap la ki jong ki jong ki intran hapoh ïew. Ki pulit ki long ba kito ki briew bym kwah hi ban deng mask tdot ngim shah ban rung ha ïew. Bad ba ïa ki dukan baroh ngi la ai warning ma ki ba kim bit ban die jingdie ïa kito ki briew ki bym deng mask bad ïa lade ruh ki dei ban ïadeng ïa ka mask. Itu ban dei ngi la lap ïa utu u briew, itu ka dukan ka bym shym la deng mask. Ngin sa shim ka action ïa u. Bad kaba nyngkong hi ka long ba ngin ai warning shuwa ïa u ba lada jia ba u dang mlien biang kumto, shisien ngin hap ban leh bad ban khang noh syndon hi ruh ïa katu ka dukan. Ha kaba ïadei bad ka Ïewduh lane ka ïew jong ki Hima Mylliem, ba ki paidbah nongshong ïew ba shong madan, kiba shong ki stall, kiba bad ki nongwan ïew, ki dei ban burom ka ban deng ïa ka mask, bad ki nongwan ïew ki dei ban deng ïa ka mask, khnang ban ïada na kine ki khñiang jingpang COVID-19. Nga ngeit ba ki briew jong ngi lehse mynshwa snem ki dang lymber kumto, nga mynta pat ki la kham sngewthuh shuh shuh namar ba kumno ban ïada ïalade. Te nga ngeit ba ki nongïew kin ïaburom bad ïatreilang bad ngi ki hima ïa kaei kaba ngi pynbna ha ki lad pathai khubor. Kane ka long ka jingpynbna ka step kaba nyngkong ban pynbna, namar na ka liang ka dorbar ngi don ka jingsngewkhia haba ngi ïohi ka jinglong jingman jong COVID-19. Katba mynta ka sngi ka jingkiew ka don. Te ngi pynbna ba ki nongshong ïew kin sngewthuh kham bha ïa kaei kaba la jia ha u snem 2020. Ka Ïewduh la khang, ka la ktah ïa ka jingim jong ki, ïa ka kamai jong ki. Ba lada ki ngeit ne kim ngeit, ki hap ban burom ïa kaei ka jingbthah jong ka dorbar.